Kani ka jingi to kana ka ba ak na ka jingja ba sisa sapang go we kana ka ba tip kar dem kom ka Bethany Hamilton kade kana ka ba do e ki ti ka jong ka ka jingi le kai ka jong ka ya kani ka jingi to kana la sim na ka we ka film ka ba kar tem sol so far tungi ni pino sapang kani ka film Bethany Hamilton kade kana ka ba ka ha ka Hawaii jong ri United States ukpa jong ka ba kar tem utam ka kmi ka jong ka ba kar tem ka sheri Kidon language para we uba kerteng u nawa bat we pat uba kerteng u timi ikimi ki pa ka jongka na to baka dang ret ke kai ka ya kata ka jinya ling ka ba ki khot ka sok bu ka don ko we ka para lok be i e ka jongka ki juya le kai rang ka bat ka ki juya i ba i we ya i we ha ka jing im ka jongki ki juya le kai rang ka bat ka juya ko bro ha ki jing ko pa pher ka Bethany ka jus nyu tanat ban skap ya ka jer wai ka wayar pat ka jus nyu tanat ro ban tem gitar ka wi ka sngi ka yo iya ki mi ki pa ka jongka ki kop nya ling te ka ta ka por ka la khod ya ki men ka jongka ban le pi ya ka ta ka jing ya kop ku jongki ha ka ta ka jing ya kop ku jongki ki la George ki mi ki pa ka jongki na mar ba kim ta nang e ban nya ling ki la sim dau ji ya bat ki la bread ki na mar ba ki snyu le ran Hakawi pat kaski kaparolok jongka ka bakar teng ka alana rangkat bat ka kila lek bani sim benta haka jengi kop nya ling ka bala penya de kator til be resort haka takas ni kila yok bani kendo bat we parolok jongki u bakar teng ki yoki tau bru ula ai jemudi ki bat ula ai men sem yaki bakin yele ba ban job haka ta ka jengi le haka ta ka jengi kop ka jongki si bongut ki bai sim benta kila pani halaki jongki jong ki jing nang bat ka jing la ka jongki haka jengi le ka jongki hak bebon raw ki nong George kila Joyce ki bat kila ai ka result ka Bethany Hamilton kala long ka nong job hakata ka jingile ka bayo nang kong bat ka alana kala yo kum ka baar hakata ka jingile kop ka jongki ka bala pan yai daka tortil bay resort haka yung mani ka jongki haka jan med ka don ka plan ka jongki ban yele kai sa Mexico ka wi kata ka priu kala ai jing kren bat ka ai jing batai ki aswa pakin le sa Mexico andala kut kata ka jing kren ka jongka Bethany kala ong ika bakam yo ban le sa Mexico na marba baka dak ha ban le ka jing pha jong e men jong ka baka don ka jing ai sing ba ka jong ki sagi kun swet baka por me ka seri ka dang pi komputar utom ula wan bat ula sim yo so ula mut ban bam haga ta ka por kala khang yu bat kala yi tho yu doktor ula khang yu ba la su ban bam na marba la shai u ha ban sumari ka kajat ka jong o na marba ka don ka jing mong jong ka kajat ka jong o kum tau tom ban se u ha ban sange ya kata ka jing bang ka jong o haka por step ka alana kala wan bat khodi ka Bethany bakin le kai ka we ka ru do reo kini yo ban ya le kai te haka ta ka por kala kar pa na ki mi pa jong ka Bethany bakit sa ka bakan le kata ka jing ya le kai ka jong ki haka ta ka jing ya le kai ka jong ki la ya lam da u pa jong ka alana ran kat bat u para jong ka haka chu ka ta ka sngi pa jong ka Bethany ula le hospital ban pha sumar ya ka jat ka jong anda la pol kata ka jing ya le kai ka jong ki ang ta ka le song leng haka ta ka jing ya song leng ka jong ki ka long ka ba itanat hadu kata haka jing nang ka jong ki ban song ya ki leng da ka jing ki pha lo jong ko do reo anda ka la thai na kata ka jing ya song leng kat ba ki dang ya song ba ya kren hang ta la wan o we do kha sak utau do kha ula dai ka kti jong ka Bethany hadu ba la kut ka kti ka jong ka anda ka liyo i hang ta barok ya ting ti bran kila tane ka sharom ka bat kila te ka kti ka jong ka para jong ka alana bran ula mare sekali namar balak hangi kata kali ula simda umma ban penpai kata ka jing khangit bat ula sim ya ka mobile hang ta ula phone ka kali ambulan bat ula phone ro cha kimi ki pa ka jong ka ki bahaying hasem ka jong ka hamar ba ki yo ka jing tip kila mare bran kata ka jing jia ka we ka nos hakata ka hospital ka ba pha sumar ka pa jong ka Bethany kalawan petib ya doktor ba ka don ka we kan thik ba sha dai aka dok kha ki haban pelai no ya kata kamera bakin yo ban sumare ka pa jong Bethany hamar ba uyo ya kata jing tip ula kendit bat ula snooting ula kalina doktor manu kata ka ba sha dai henry ta doktor tip mano nang ta kelara ka cha ka kali ban penkit ya ka ban lejbu ya ka cha hospital hasi teng lenti kat ba ki dang kit ya ka kali kendo bat kata ka ambulan kalakin no ya ka cha hospital hakata ka hospital utau doktor ulawan bani thu ya u tom kadai ka khun ka jong u ka ba sha dai hang tau ka pa jong ka ulumut ban khi jubor na kata ka jing thia anre utau doktor ula khang yu na ma ba pat la ban ya
anda kala poi haka hospital ukpa jong Bethany kila kan riai u nakata kamra kat ba kidang rai ka Bethany ukpa jong ka Bethany ulu yo I ula khi nakata ka jing thia bat ula le ban pi ka khun ka jong o hangta kila badi u kila pangkir ya ka Bethany sa kamra ban summa deka kat ba ki doktor kidang summa deka ka Bethany kila yo I kumba kala dan chaka jing ya le kai ka jong ka ki bahayang asam ka jong ka kila dab da ka jing ko slai bat ka jing dio ko man sem te anda kala kan hangta kala yo I bakala dan ha hospital anda kala kata ka kti ka jong ka hangta kala yo sneo kti ka jong ka am don show ti kala yam hangta kmi ka jong ka kala pen ngan ne ka pada ukpa jong ka ula kran ne ka bad ula yam hangta ka Bethany ka yo I ba ukpa jong ka yam ti kala pen ngan ni u kala ong I u wad yam papa ti ukpa jong ka ban pen hon e ka khon ka jong u ula ong ya ka u khlem yam wad ha ka jing yam ka man sem ka jong ro anda la wan ukpa jong ka alana hangta ula ban mam na ka de lengba ka jing ya lam ka jong u kala pelong ya ka bando ya ka kti ka jong ka na lor kata ula ai men sem ya ka bakam de bando jing kermen bat ula ya ro ya ka jing nang ka jong ka ha ka jing ya le kai ka jong ka te hangta ka Bethany kala ai khoble ya kata ka jing ya ro ka jong u bat ya ka jing ai men sem ka jong u ya ka kala kalin o sano ka alana te ula ya tho ya ka don ha ying rangkat bat ka kmi ka jong ka don ha ka jing ko slai bat ka don ha ka jing kermen ro bakan sa ko ye hadin ka to kan ne por lawan utau doktor basumare ka ula ya tho ya ka jing dona snam ka jong ka ba ula ong ro ka ba udan ha ka jing sneu sarang ba ka de ka breu ka ban na ha ka jing ya le kai wala da kai kan to ya ki jing e ha ka ta ka jing jia na lor kata ula ong ya ki mi ki pa ka jong ka kalong ka kamba ka ba ka dang lai im na ka ta ka jing jia te ki mi ki pa ka jong ka kila ai ko ble ya tau doktor ya ka jing sumar ka jong o ba de ka ta ka jing ong ka jong o ha ka por jan met anda ka la kan din na ka jing thia pa jong ka ula kali ka kom no ka sneu menta ti kala ong yu ba kala sneu biang he menta bat kala kali o lanu kan yo biang ban ya le kai ti pa jong ka ula ong ka wat ker ke kan sa yo he alana ka dang thea kala pho sneu yaw taw dok kha sha kala yo I ba ula ngoi ya ka Bethany hang ta la wan pa jong ka ba ula ka du ya ka kali tho yu ya kata ka jing yo I ka jong ka ti ula ong ka wat yam kata ka de tang ka jing pho sneu ka jong phe hadin kata haka pos ngi kat ba ka Bethany ka dang pe TV ba ka pe ya khubor ka ba mi sapang kata ka jing jia ya ka hang ta lawan ka alana ka la krene ka bat ka la ong ka ting ba yo kan yap ha kata ka jing cha dai ka jong ka hang ta ka Bethany ka la dio man sem bat ka la kudub ya ka hadin ka to ka nes ngi ka Bethany ka la yo ban mi na kata ka hospital ha kata ka sngi ka la li chaying anda ka la po haying la don ki nong tho khubor ki ba one ring video bat ban kali ka chapang kata ka jingja ya ka Bethany hamar ba ki poi hangta kila sangai e kali ka jongki kita ki nong thok khobor kila kali na ka Bethany hanrei kam tre ban juba namar ba ki kimi ki pa ka jongka ba kim kwa ba kan mi khobor ba ki sneu le ran te kila khangi kita ki nong thok khobor pa jongka ula wan bat ula nia e kata kali ula bek sadin ya kata kali bat kila le na ka wei pat ka liang jong kata ka ying ka jongki hadin kata anda kala rung hakata ka ying ka jongki kala pi na jing khangiet kala yo I kita ki nong thok khobor ki dang son dori ki na ka jing khangiet ka Bethany haba ambiang show ki kiti ka jongka kala bo jing e ka ban le ki e baro ha ka we ka sngi ku pa jongka ula ye tho ki ba badan ba phone cha u hol ok pa jongka alana badan ka we kan hon ka ba ai artificial han ya ka ba long kum ka kiti ba kan yo jing kersan ka Bethany haba ka yo sni kata kala kwa ban yo e kata ka kiti khanang ba kan yo ban ya le kai biang kum ba ka ju le utomole tho ki kita ki briu hashwa bakin ai kata ka kiti kin sakhot interview no eka kami ke jongka haba ka yo sni ka haban le kumta kam sni kwa ya kata ka jing ai jong kita ki briu hanrei da ka jing kwa jong ka Bethany rangkat ka jing kwa jong o men jongka ka kami jongka ro kamban sei ka haban manjuri ya kata ka jing ai jong kita ki briu hadin ka to kanis ngi ka Bethany ka lawan cha hospital ban pha check up ya kata ka kiti ka jongka hang tau doktor ula lawi kita ki jan na ka kiti ka jongka balayo I satang manu mala badan ka dak mong ha ka kiti ka jongka hang tau doktor ula phai ka ban lek pe yala de ha ka yit te ka Bethany ka la lek ban pe bat ka sneo dio ba ka do I ka kiti ka jongka hadin kata ka la lek ban ye kan do bat ka we pat ka para lok ka jongka ka ba ka teng ka sara ka la ong ye ka wat sneo I manga dang chuan na Mexico ngam pat yo ban wan pe ye pi tang ba nga chu par khat bat du wai ba haman la ke minute na ka banta ka jong pe
Bat kala kali ro ika kumno kalong menta ka bethani kala yitho ika kala biang himenta bat kala yitho ro ika hakapor ba ka juye le kai ka ju pej penia bha tang ba hakata ka sngi ka khlep poi barkhat ka wan kum kata ka jingjia ka bat kala ong ro bale ka wan kum kata ka jingjia ka ka plan jong oble ba kala yo kum kata ka apot ti ka sara kala ong ika mangaro ngap tip bale ju wan kum kini ki ja jingjia ha ka jing im ka jonge yo le se kane ka jingjia pi kan sawan ka jing khu hadin ka to ka nesngi ladan ba pentip saki ba utau dok ha sak ba dai ka bethani ladan ki priu ki ba yo ban peniap yu ti hang ta ki la len no ban lek pi yu hang ta ulange ba la ban de utau sak ba dai ka khun ko jong haden ka to kanes ngi pat kita ki priu ka ba kular ban ai artificial han ya ka kila ai ka ya kata ka kti mat ka le pending ya ka anda kila dep kala persang ban kiu ha ka ling ko jong ka kala persang ban san da kata ka kti hakata ka por kita ki priu ki ba ai kila khang ka kiting yo kan kriya hang ta ka bethani kala sneu bitar bat kala sneu si namar ba kam long tang ban chan kumno pat kan yo jing rap ha ka jing yele kai ka jongka hang ta kala sneu bitar bat kala sneu si kala kata ka artificial han bat kala phet no sei kala sneu si namar ba kam yo kumba ka kwa ka bethani walada kam don ti so si liang kata ka kam ko jongka kam kwa ban ka ti kala le ye sim banta biang hakata ka jing kop nya le hakata ka jing kop ka jongki ka bethani kala sapan ngam jelop chapo jong ko namar ba ka jing khi phalo jong ko ka bajur ba kala ngam chapo kino pania jong kata ka jing yele kai kala wan ban ya rap ka hadin kata ka bethani kala sneu yam ram bar kala ong yu pa jong ka kan sa I no ya kata ka jing yele kai kikmi pa ka jong ka kala kuslai ya kata ka jing ka jong ka ya kata ka jing yele kai ka jong ka hang ta kala perkhat kumno bakin le khanang ba ka bethani kan tre biang ban yele ya kata ka jing yele kai ka jong ka bethani namar ba ka don ha ka jing sneu si na do ba kala do ka khti ka jong ka kan nam la sho ban yele kai kumba ka ju yele hakata ka jan met kala song marwe harot do reo pa jong ka ulo wan bat ulo pantengan ye ka bethani kala ong yo ba kam kwa sho ban yele ya kata ka jing yele kai namar ba kala do ye ki baro hang ta pa jong ka ulo ong ka ba ka klem do ye ki baro namar ba utau sak ulada ika tang kiti ke jongka bakal do henry ke jing im ke jongka ka klem do ban lai min sem ro ika ka de ban peteng hi ya kata ka jing ya le ka ke jongka ha ka we pat ka sngi ka sarar kar bat ki kon hon ke jongka kelwan khod ya ka bethani ban ya le chakari thailand ba ke don ka jing ai jing rap ya kela not ke bacha khata ha ka jing chlei ha kata ka jing ya le ke jongki kela ai sneo ba cha kela not ke ba cha khata ha kata ka jing chlei kala sa ka to kat ni sngi hakata kari hakata ka jing sa ka jongke ka bethani kala hikai ro iki khna ban tip kumno ban song le hadin ba kala wan na kari thailand ukpa jong ka bethani ule training i ka khun ka jong khnang bakan la sho ban le ya ka jing le kai ka jong ka bethani anda kala sneu biang ban ye sim banta ti ha ka we ka sngi kala ye sim banta ha ka jing ye ko hakata ka jing ye ko ka jongke ka bethani kam da la ban ye le ba khalem job hakata ka jing ya ko po jongke de tang ka para lok be I ka jongka ka alana ka bayon kong hakata ka jing ya ko haka jing sam price saki nong job hakata ka jing ya le kai ka alana ka khodi ka bethani bakan ai ro ka share ka bethani ya kata ka price bakayo hakata ka jing ya le kai ka jongka hadin kata kinong thok bor ke la kali na ka bethani ka sneu kumno haba kam job hakata ka jing yele ti ka bethani ka long iki ba ko chukwa dang ban yisim benta om ba ka chukwa job ti hang ne ka ne ka film ka kun no par lo haswa mangan pa ko di ka ne ka video ka ne ka wa ban ong ipi haba pi don ka masim ban yele ha ka no ko no ka jing yele la ha ka sport la ne ha ki no ka benta phim de ban long ka badu jing kermen haba pi ye kan do ha ki no ka jing e pi de ban long ki ba ya cha bat pi de ban long ki ba don jing kermen na ka benda ban yo ke yo so batiang ti tang ka ne stiu ba like share and subscribe ko bless you